Kani ka Akashwani Shillong ka khubor pulia phi nei meri nongti walang. Kini gilong kimat gi pokong san jong ka khubor menta ka stem. Ka India ka lala wan panya janai ka dorbar ba G20 ka ba pausha ka jingklan board jong ka kum ka nongelam laong umantri bari ka sarkar India u Dr. S. Jaishankar. Ka sarkar Meghalaya lingba ka tanat pulia puthi kan sebishar biang ya ka jingtre banyak pendep kham kloy ya ka jingte ya South Hoteli ki Eklavya Model Residential School hakaling ka jila. Ringkat baka parthai baro ka way la rakhi ka World Suicide Prevention Day minin ka singa Meghalaya deki program ki ba pher ki khubor ki ba banya. Umantri Kambari ka Sarkar India u Dr. S. Jaishankar u ong ba ka jingpan bana kinoelam ka parthai ha ka G20 ha New Delhi ka panpau ba ka G20 presidency jong ka India ka lala ban penmi eki mat yakren ha ka perkhat perdan nang taban penondor ya ka jinga tai ha ki jing eki badan ha parthai shitlup bat ka lala ruan ban maramot ya ki jinga pat da ka penbet ya ki jinga kren ngau tho jingmut lang. Ha ka kerua khubor jung ulim ba ka social media u Dr. S. Jaishankar ula pensyai baha baro shilindir jong ka dorbar G20 la penai jingmut khambon ha ki ri ka than shathe jong ka parthai. U menteri ka tanat pathai jing tip Anurag Thakur u ba pedru ya ka tanat sports but youth affairs ulong ba ka jingla jong ka India ka ba penya ya ka G20 ka di ka jing job ka ba crown na ka banta ka ri khamtam hakum ka ni ka por ba ka parthai baro ka wei ka mat bon ki jing ha ki liang gi ba pher Uang baha ki por ki bakim u menteri rang bado ka ri Narendra Modi ula le ka kam ka barat ba ban wanra ya arpho li ki ri jong ka parthai ha ka wei ka insan. Katanat hanjan ba katanat ki kampun roi jong ka sarkar Meghalaya lingba ka kirteng rindia ba tribal weaves ringkat ba ki tiar kitar bala thira than de ka kti ki ba don ha ka tanat jongok kai parthai kala penmi ia ka jela Meghalaya ha ka G20 International Craft Bazaar ha ka dorbar ba G20 padang shula penong shen ha New Delhi. U menteri rang bado kari Narendra Modi ula lej ha ka basa di jing di jong ka Meghalaya ba ula yok banyakren baka kan huon ka ba mikmat ya ka Meghalaya ha ka ba ula penpau ya ka jing song tanat ha kiti ki mar bala penmi da ka Meghalaya. Uang ba usai rendia u ya hab-habat ka thong jong ka SDG ha ka bai dei ba ka jing sumar ya ka mariang ka jing pen ko bor ki kenthai bar ka jing pen yo jak po na ka banta ka jing embryo. U commissioner ba secretary ka thana textile u ba FR khar ko ngor ulai lam khamat ya ka kan huan na Meghalaya ban pen me iki kam ki jam baro bar ki weki ofisa na ka thana textile ki la mi khamat ya ka jela ha ka te ka yo pen inam ha ka G20. Umantri ka tanat puli puthi ka sarkar Meghalaya u rakam e sangma shen un sakhmi biang ya ka jingte ya palat sapotli ki Eklavya Model Residential Schools EMRS hakaleng ka jila. U sangma ulai thu akinang pathai ku bor ba ka jingte ki school EMRS kalanang ya chat menta. La baiting ka ya ka jingte ki school EMRS da ka sarkar India ka ba lamang arpusaw klur naus na mang tingka arhajar ka pra arhajar ka khandai. Daka ba pinsko ba ka Meghalaya kadang saat syadien ha ka kam ya ka bala dei ben pendep na du lain ni saus na menshua ka sarkar menta kan sa shimkhia ban pinstat e ka kam khanang ba anna ban pendep no kham kloi. Ka Meghalaya College Teachers Association MCTA menin ka sngi ka lai kendo e vice chancellor ka nehu ba dawana u ba unweng no e ka jing penmana bala penmi ha ka khar atri unai tung ban pentri kami ke NEP ha baro ki college ki be so ba nehu General Secretary jong ke MCTA AW Rani ha ka jinga kran ba kilat pathai ku bor laong ba kilai kran bon kenta bane tai halor kamat NEP ha ka ba kilai yo jing tip ba anse kran ya kani kamat ha ka jinga lang jong ka Academic Council ka ban salong ha ubnai risau la ni ha ubnai nai wing ha ka bai di ba ka jing puli la ya kran halor ki jing e ki bede ba ka jing pentre ka me ke NEP ya ka ba ki ong ba ka school ba ka de ban na bishar banya ba ha shwa ban pentre ka me ka MCTA kan beteng ya ka jing ki jong ka namar ba vice chancellor ula kan tat ban priang ya ka jing dawa jong kinohi kai college kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashwani Shillong. Komisi bintana ka jing rakhi ka World Suicide Prevention Day ka District Mental Health Program East Khasi Hills min ka sigla panong ka program ban rakhi ka World Suicide Prevention Day halor ka mat pedeng ka jingpli ka dwar jingkermen lingba ki dak ki papan pau da ka kam
Ketika program kelalong hauso sutham auditorium Shillong. Dr. Pakhatesia ubadai Presiden jongka Indian Psychiatrist Society uladan lang ketika program kumukungsan. Haka jingkran jung Dr. Pakhatesia ula banjur halor ka jingnan kam banya trelang bat uong bakan ni ka penmi ka bor ka baklan banya dana ka jing dekat jubor ya la ka jong ka jing im. Ula ong ru ba ka jing ajing hikai ka imlang salang kalong ka atiar ka baklan ban kersyani ki samla puli ba ki imlang salang hi baro ka we. Hakatika program Dr. B. Soklet, Consultant Psychiatrist, District Mental Health Program East Khasi Hills, ila ay katto ka nigijing pansyay, hakabay day baka World Suicide Prevention Day. Ka-office rekam jong District Medical but Health Officer Ribhoy District, klarke ka World Suicide Prevention Day, nigijing da na kajing kedat jubor yala kajong kajing im. Ya kini ka program na panlong menhin ka sengi da ka ba ajing hikai patba, haki surok sengkien, hayo boy rembong. Habakran hati ka jingalang kumusyong kono ruba api mukim video jong ka boy rembong si NRD blog, ula kran halor ka jingnan kam manyetre lang persya iki jing iya iki bami ha ka bor perkat, namar kani ka penyap suki-suki ya ki jing sengau jong beriu, ka bay lampat sya ka jing kedat jubor ila ka jong ka jing im. Dr. P. Karnari di MHO Ribhoy District iong baka sorkar ka persyang manwan ra ya ka bakum kani ka jing ajing hikai patba ban penyajan ki patba baka sorkar bat ba barok kin sngau thu ba ka jing tlot ha ka bor perkat kadai ka jat jing pang ka pasir khai ba bat ka long ka ban kam banyara markeliang nadu ka ying ka sem ka imlang salang bat ka sorkar sinsyar. Kadarba senrai ke basan sengi jong ka ying darba thawan ka Assam kelas sedang nadu menhin ka sengi hadispur. Menteri Rang Bak Sorkar Assam Himanta Biswa Sarma ha ka jing jubab jong ya ka jing kili ula ong bala pentri kam da ka jing sngo hun ba jing ya biang lang ha ka bai dei ba ka Bodoland Territorial Region BTR. Wong ba ka Sorkar Assam ka trekat kum ki kindon bala roj dak ha ka te ka soskular bat chen an sa pendap ya ka jing pen pen biang ki kindon ki badang dan kam ban penrong ha BTR. Usar maulai thuru ba ka Karbi Accord ka bala soy ringkat bat ndrutli ki kinhon erang ka trekam bha. Ya ka dorba senrai jong ka Sorkar Assam la penlong ha ka yeng ka badang syula te thamai ha ka than dispur. Ha shwaban sedang ka dorbar Menteri Rang Ba ula plia perdaya umat sakan mau jong Mahatma Gandhi ya bala penyeng ha phalau jong ka yeng dorbar thawan ka jilla Assam. Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District ula penbenai ka khatpratrik unailur arhajar arpulai kum ka sengi syuti haboro ka wega district na ka benta ka jingra khie ka Unitarian Day. Boro ki office sarkar ki kashari ba ki jaka puli ha West Jaintia Hills kin khanglun ha ka te ka sengi syuti. The National Institute of Disaster Management NIDM ka bahap po ka jing kimi jong tanat ki kampo iyang ka Sorkar India daga jing trelang ba ka Meghalaya State Disaster Management Authority MSDMA bar ka Meghalaya Administrative Training Institute mati minnin ka sngi kala sedang ka program ai jing kai ka banne sausngi halor ka Incident Response System IRS ha mati Shillong. Ka Secretary jong Khatan Revenue but Disaster Management but SDMA kong Mwar Nongbri ha ka jingkran pli perdaya ka program kala ba ong ba wat la ka India kala la pantri bah ki por bala lej ha ka baidei ba ka jinglan maryang kidang don shu ki jingduna ha ka tre ka ta hang ni hang tai ya ka ba dang don ka man penbet man pen bha shu Kattu kani ka khubor kalakun bagalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji nginya so baga Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban pen buat ka khubor pareng ka por prakat sannet. Bara ka por prashteng nginon phai biang sha kani ka station ha ka ba pense asngo ye ki khubor na ka than chate lam mingi. Kani gari ka Akashvani Shillong sngo bhaman amanta ye ki khubor na Delhi.